Yaro itrai. Hallelujah. Ko kilong kpa kilong kami. Ki kun samla kan tebat shen rang. Ka kubor hakan ka por ba menta. Ba mun sim jong utrai mun sim khoj mun sim jong Blei. Upen yo ubu haga dok not jonga. Upen ki ke mun sim jonga. Ka bangan yo hakan ka por. Ban pen sngau ha pedeng jong pi. Ki ba terang bat ki ba sliang. Ki ba sngau bang. Ki ba sngau tiang. Ban snap ban syak skor. Iki kubor ki ba kanja mun sim. Iki kubor ki ba kanja Blei. U Blei u itu ye pi ki ba terang bat ki ba sliang. U Blei u itu ye pi ki ba sngau bang ki ba sngau tiang ban snap ban syak skor. Iki kubor ki ba kanja mun sim. Iki kubor ki ba kanja Blei. Kumno ba u Blei un ai ka jubab ye ki jingpan ki jong pi. Kan ka kubor ba mun sim utrai pen yo bangan pen sngau hapdeng jong pi. Kumno piru pin yo ka jubab nau Blei ya kita ki jingpan ki jong pi. Don na pedeng jong pi. Hawa pi mat ke jingpang ke jingstom. Haga jingem jong pi, haga de kotmet jong pi. Hawa pi kendo ke jingpang ke jingstom ke de kotmet jong pi. Hawa pi syam ke jingpang ke jingstom ke de kotmet ke jong pi. Hawa ka de kotmet jong pi ka don ke jingpang ke jingstom. Pitip udon u Blei. Udon utrai. Udon u jisu. Pi pentip syo Blei. Pi tu syo Blei. Pila duai, pila kerpat. Pila pan no Blei. Pila pan no Blei ke jingpen kia. Pi pan ni ke jing isnai ke jing baha ke jong Blei. Bun sngau sun ai lam mi pi. Bun isun ai lam mi pi. Pi kwa ban yo pediang no Blei ke jingpen kia. Pi ai up. Pi ai kemi lenti. Ke jubab no Blei. U Blei kumno un jubab ye ke jingpan ke jong pi. Ki don ro na pedeng yo pi. Haw pi mat ke jingduk jing kerduk. Pi pan no Blei ke jing pendap. Bau Blei pendap ke jing don kam. Haga jing em ke jong pi. Pi i kalong bau Blei empat jubab ye pi. U Blei dang sengap jangari ke jing pentip. Ke jing kerpat. Ke jing tu jong pi syok Blei. Pi ap ke jubab jong Blei. Di kumno bau try on ai pi ke jubab. Kumno pi nyok pediang ke jubab no Blei. Pi ju perkat nam ye kan. Kita ro na pedang yo pi. Pi mat ke jingek pi kendo jingek pi syam jingek pi pan no Blei ke bor. Ke jing pensyai bor ke jing kersan bor. Ban job ke jingek. Pi kwa bo Blei rak pi ke jing job. Ban long ke nong job ke jingek baro. Ke jingem jong pi dang don pedang jong ke jingek sai. Ban ye le ke jingek. Pi padio ke jubab no Blei. No ong ye pi. Hagne ke por ba mentah. Kumno ba Blei un jubab ke jingpan jong pi. Kumno ba pinyo ka jubab no Blei ye ke jingpan ke jong pi. Hagne ke por ba mentah. To puli lang bat nga. Na ke ketien ke jong Blei. Sngap ujisu try jongi Quran ni kentien. Na ke gospel jong Matius nriu kelonong ka dekat ka ba lai pel lai. Ketien ba ong kumne. Henry pinya wat shua ye ka hima o Blei bat ye ka hok jong u. Ti ye kini ki baro on sa ai lang tam happy. Ka Bible ka Quran ni. Ka ketien jong Blei ka Quran ni. Kini ki ketien kilong ki ketien ki jong u Blei. La keren da u Blei. Ka ketien ke jong Blei kalong ka baim. Ka don ka bor. Kena ke ketien ke jong Blei ka keren yang ai pi haduk ki clench ing ki jong. Ni ai ngo yo try. Ni sngaw ngo yo Blei. Ni yo ene ke ketien ke jong. Ka ong yang ka ong ye pi ne ketien ke jong try. Ka de ke jing keren ke jong Blei. Ba pin ya wat shua. Bangin ya wat shua. Bangin ya wat shua ba pin ba ya wat shua. Ya kata ka hima u Blei haka dokno jong pi haka jing em ka jong pi. Pi pan no Blei direct ka jing pen kia. Pi pan no Blei ka jing pendap, pi pan no Blei ka bor.
cái jing kendua ka jing em jong pi pan baik no Blei ka Bible ka hikai ngi shua bangin pan bangin yo ketika jing pan jengi ba pin yo ka jubab bangin yo ka jubab bau Blei run jubab keluar ye fi u Blei jengi bahas sebun ju khap nap ulong besbun ulong ba ulong ba khoi uba hok uba shisha uba nan jing duna uba ija baro u Blei ka jing it jing ju nyau shliang khamat u ija baro u ongkum ne ba pin ya wat shua ngin ya wat shua ya kata ka hima ka jing on ni pila sham on ni pila pediang on ni pila diang ka hima ka jong Blei Henry punya wat shua ya ka hima o Blei bat ya kata ka hok ke jong bangin ai shua pin ai shua ya kata ka hok ke jong utrai pin ko ngo shua pin le shua ya kata ka hok ke jong Blei on na pila sham ne ka hima ka jong Blei pila sham ne ka hima jong Blei on na pilio diang pilio pediang kata ka hima ka jong Blei haka donot ke jong pi on do munsim ko yu don on do jisu la don pi sham ne ka hok ka jong Blei pi ito pinang ban pen ko ngo pinang ban yai pinang ban le pinang ban ai nang ban ai shuai kata ka hok ka jong trai kaleng tam u Blei habau ai ju khap nap te ban ai u ai hadu da tam nga ong ipi lada shisha pi don ke mensiam pi don ke donot ba pi ap kami lenti ba pi kami lenti ba pi da trang shisha pi da sliang shisha ban yo ka jubab na Blei ye ke jingpan jong pi kwa bo Blei un jubab ye ke jingpan jong bo Blei ru kumno un jubab ye ke jingpan ke jong nga ong ipi ki jingkwa ka donot jong ki jingkwa ki jong ki don hau Blei ka Bible ka hikai ngai sam lai penyau dekat ke besau to pen sngo bhai ye ladi hau try te un ai te un jubab ike jingkwa ka donut ka jong me kumno ba pin pen sngo bhai ye ladi hau try kumno kata ka jing pen sngo bhai yo Blei on ne pila sham on na pilio pediang on na pilio mat ye ka hima jong Blei pitit ye ka hok ka jong Blei pi itu ye ka hok ka jong Blei u Blei udah mon ye pi ban terwa ye ka hima ka jong kata ka di ka mon jong Blei te pen kongo ye la di pendam ye la di ka bau blem chem sngo ba nga ong ye pi wat ye ka hima o Blei pen kongo pendam ye la di kene ka hok ka jong trai haleluya pen sngo bhai la di hok trai ka jing pen sngo bhai jongi ba pi de ben pen sngo bhai o Blei bangi de ben pen sngo bhai o trai pek ngan ong ifi ngilong ki breu u breu ulong ayu ngidon lau trai ngidon u Blei ka jing em jengi ka dan ka kti ka jong Blei ti ka ai ka ba umon yangi ye ka ai ka ba hukum yangi ye ka ai ka ba ukuran yangi lada pikwa ban yo i kita ke jubab no Blei shisha lada pikwa shisha ban yo kata ka jubab no Blei ke jingpan jong pi pen kongo i ladi hau Blei ka jing pen kongo jong pi i ke jing em jong pi yo Blei hau Blei
Kata kadai ka jing pen snyo ba yo Blei. Hao pi kongo yo Blei. Ye kai ke bo Blei hukum ye pi kongo. Ye kai bo Blei Quran ye pi kongo. Ye kai bo Blei ong ye pi kongo. Kata kadai ka jing pen snyo ba yo Blei. Pi pule ka Bible. Pi pule ke tin jo Blei. Pi kongo ye ka jing Quran ka tin jo Blei. Pi kongo ye kai ba ka tin jo Blei ka Quran ye pi. Pi lero. Kumbaga ketin jo Blei ke keren. Kata kadai kajing pen snyo ba yo Blei. Kata kalau kajing pen snyo ba yo Blei. Pi pang pi stom ma. Te pi ang boblin pen kia ai pi puli ne ketin jo trai. Pi sau de khot ben reu. To pen tip syo Blei. Pi la pen tip syo trai. Pi puli ketin jo trai kang ujisu ang hau pi duai pi kerpat to ngek pi nyok pediang. Pi puli ka ketin jong Blei baki ai ke baro pilalap na ketin jong Blei. Pi pentip syo Blei. Hene ka Bible ka hikai ngi, ka Bible ka keren yang ai pi kumno ba pinyo ka jubab no Blei. Kumno ba Blei un jubab e pi. Lada pi kwa ban ka kata ka jubab no Blei. Lada pi kwa bo blin ai jubab e ke jing pan ke jong pi pen snyo ba yo Blei. Pen snyo ba yo Blei. Pen snyo ba yo trai. Ya ro trai. Nga ong ipi. To shakri yo Blei. I yo jisu. Buat yo jisu. Mane yo jisu. Kok ngo yo jisu. Ai jaka ba mun sim khot yo Blei un hikai pi ke bakan jaman siap. Ai jakai mun sim khot un hikai pi kham she jeliu. Ke bakan jaman siap. Ai jakai mun sim khot ba un hikai pi ke bakan jablei. Ai jakai mun sim khot un hikai pi ke bakan jabneng. Ai jakai mun sim khot. Nyai ngo yo Blei. Ulong uba start ulong uba ik yang ai pi. Uyo i ba ka bor breu jongi. Ka jingmot breu jongi. Ka jingla breu jongi. Kim long ru em. Ti upha yu mun sim khoi. Upha yu mun sim khoi un hikai ngi. Un hikai ngi om tang ban hikai ngi. Uya lam ngi ru. Om tang ba un ya lam un ai kita ki jing ai sngom ha ke jong o. Uai kita kijing ai sngom ha ke jong. Nga ong ipi. Onda pila sha elam. Homun sim khoi. Ora pila sha hikai. Homun sim khoi pin sngau tho. Bat pin tiep. Kumno pin yo ka jubab. Kumno pin yo pediang ka jubab. Kijing pan jong pi. Nau trai. Lada pi kwa ban yo pediang i kijing isnai jong Blei. I kijing bah ke jong trai. Lada pi kwa ban yo pediang ka jing kar khu met la men siep. Lada pi kwa ban yo pediang ke jingkan khu no Blei met ban men siap nga ong ye pi to pen sngo ba ye ka mon jong Blei pen sngo ba ye ka jing thmu ka jong Blei pen sngo ba yo Blei shakri yo Blei kam janai yai minot le minot sha shitom pen shitom yelade ban pen snyo bahai trai pin yo i ki jing kar khu jong Blei ki jing isnai jong trai ki jing baha jong Blei kin tuoj pin yo pediang pin yo diang ki jing kar khu nau trai Jesus Christ ladangi syame ke hima jong Blei ladangi laban ai ka hok ke jong Blei ladangi ngi pen snyo bahai yo Blei ka jingem jonga jong pi u Blei u chem snyo ba ka rukom ka bangi shikreo ka rukom ka bangi iban mane ya u ka rukom ka bangi ya ka rukom ka bangi trai ka rukom ka bangi le ka jingem ka bangi ring mensim ka bangi tan mensim lalu Blei chem snyo ba ke jingle jonge u Blei jingilong bahas bon ulong badap lut ke jaka barok ubat tip
ika donut iklai barok ke jimut perkat cunga jongpi ublei ulang ate ban jubab ulang ate ban ai ke jubab bifi omdan ke bamla hau blei barok kilong ki bala hau trai Jesus Christ ladanya ladapi ladangi nang ban pensingau bahayo blei ya ro itrai pimat jingpang jing stam pikwa ban kia kai ke jing thmu jok trai pi uslam ban jubab ifi ukwa upin long janai ukwa upin long beshisha ukwa ba pinlong ki ba janai ukwa ba pinlong ki ba shisha don em bam lao blai hatu blai jingi bekelot ublai jingi omde bekelot ubaya sngau ubaya ilot batip lot pipan ke jing pendap ngaong ipi ka bible kamde ke bathok kamde ke bajelar ke ba shisha ke ba oit bat ke ba amen lar pinang ban wat ke himau blai lar pinang ban ai ka hok ke jong trai ki jingkular la don on ai pi chisin la ai do blai u ai hadu da tam hadu da shlei chisin mu ai u ai hadu da tam hadu da shlei ke ai ke badan ha ka donut jong pi ke jingkwa jong pi la da pi pentip sho blai ba pinyo pediang ni kita ke jingkwa ka donut jong pi ai bagan ga jim jong e nginang ban pensingau bahayo blai pinang ban pensingau bahayo trai ublen unchem singau bah iga jing jong ga jing jong fi unom slam ujubab kaloi yanga ujubab kaloi fi kene ka khubor ka ba musim trai ai bangan pensingau ka bangan ya sama pedeng jong fi ublen kar khui fi ublen kar khui ngi nam ta ka boram ka chego ngan duai mata jong fi ka balingkat to duai trai jisu kar khui kilong kami kilong pang ki basngap ba sha skor ka khubor ka chome yarap iki ablai isna iki ko trai ka bakin nang ban sngau thu ko pa be e ablai kan rat ban wat iki hima chome ban ai ka ta ka hok ka chome ban pen sngau bahaya me atrai blai chonga ki jingkwa ka nut jongi barok ki don hame ki abat kimi lenti ka jubab na me ki jingpan jongke yarap iki ko trai kin yait na ka mon jong me kinang ban pen sngau bahaya me trai men jubab iki men ai ka jubab ko trai ngadon jingkremen ngangai kin yok pediang ka jubab trai ka boram nga ai shame kerteng jisu ngipan amen yaroi try ublen ker khui phi ublen ker khui ngi ngin se kendo da wai pat kapor nam ta ka boram ka jong try amen amen